Kajiyaki kinong hikay ad hoc kibadan ha kasyatri jong Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM kabalas dang nado ka arpo artreg nailur araja arpusan kadang yay beteng hadu menta pat kabala poy menta sya kasngi kabasan ha kabak kimpat yo satya ya kanu jubab kaban penhun yaki. Haka arpo nyaw tere unai luar araja arpusan lala ban sakhiru ya kajing don jong kawai kanong hikay kabana Mauthung Kper Upper Primary School West Khasi Hills District kablawan ban yashim benta haka ringa jingaki ringkat parla ikun. Haka jingakran bat ubabu Sanborn Jungay Vice President ulaong baka Federation kalong kabakloy ban yakandu lada ka sorkar ka khot yaki bat ban pen urlong yakimat jingdawa. Nalor kata ulaong ru ban kentiu ya kapuli puti dan kam ya kibri ki bakrau perkhat ki ban pet ya ka lawai henry menta ki dan tang ki perkhat ban job ya ka sansnam. Ti nadu bang isyong kumtu hakasining kom ti hak daitang hakasi baari bang iyo ikendu ya Education Minister ti baro ang layatip i respond ka jong i ba nakaliang jong i imla man aya ka assurance. Di hadir jong katu hingga singi kinong hikay da kawai gajing mut lashim ya karai bangin beteng bet ya kani gajing syong kelain mengarmit bak singi di haduk menta kasi mut si sajai kemun impat jon ya kai respon ke bawan nakaliang jong kasorka di ngilai keren ni kata bat ka message ke bangi ong ng by Education Minister bat i Commissioner Secretary kalong ba ikwa bakin ra i kubor kemud nakaliang jong kinong hikay ad hoc ba Chief Minister kemud unai ya karai ka jamu da ka jing tho kataru banlong nadu unu benai bangin yo ya ka ta ka deficit pi ka jongi ka mud ka pay skill ka jongi ka ta ka dei ka jing kwa ka bakong san ka jongi ong bangin ong no ba unai no mentar le sigal abandai no nadu ka starik ka jong January lani ladah kabakut kila bandong nadu ka starik ka jong umat chru mlai le ni kloy ya kata ndai ni dangkam da ka jing tho tingin ya kerana kabakut tangka wai ngitip bala da ka sarkar ka dunia ka mon ni snow ba kita kijing ki pisah kim dan dawi namar bang ngitip bah sekretariat kidan ki expert kiba la banwat lat nangdo bangin penni ya kata ka pisah kala bandai ka sispa klur na ka si hajar klur lada ka sarkar ka mon ngisno ba kilat klenti kita ti awak ka jing tho ka don ka jing tuna ringi i mana kaliang ka sarkar ki ong ba ngilale sibun na kamta ka education nrai ngisno ba ka jing ong jongka bakalale sibun ru kampat biang ti nginang kentu ya ka sarkar ba kanang perkhat syu na ka benta ka puli ka puti na marba ka daitang kani ka spa ba le si ngila manong ba kum ki kimi ki kepala ni wat ka sarkar ru kin ai ha ki pateng ki bamenta bat ki bansawan di ladang ya keren ni kata ngin i ka jing start dengan sarkar lada ki dan kami kita masaru menilai kita ki dilak ban ya lang hendrai nakaliang joka education hendrai ka dei ban sim khia kan ban penpun syu no ya kata ka budget allocation di ngimtip le si ka kadau yo akidan ki kam jong ka sarkar hi le si ba i honorable chief minister jongi imdan hak state ti hendrai ngitip ru lada imdan hak state kat sabai dan ru le si yo kubor ya ka jing yakhi jongi kinong kai ad hoc bat ya kai ka jing dawa ka jongi tingi kermen ba le si kat kubor mengiyo ba ala sining kong ti indan chaselong tingi kermen ba nakaliang chief minister unsim khia no unsim no ya karai kaban pendap no ikin ikam ki jongi ki basateng Ami ko mangilakaran menin ladak hot manu ngin let bay kum kino hikai namar ba ngimdai ngidai kita ki bay ong kita ki welfare group kemun ni dawa na kamta ka jingpha jong ki nong hikai ti ladak hot ngin let bay ti kemut kai ka rai ka baki peni na kaliang ka sarkar tingi ti kemut ngin ra bay show kwaj ba kemut ka syong bay ki para nong hikai bakin sim ya ka rai kumno ka ngin let ti pet ngila ya pen bay kum ni kamdan gano ko jingkhang school ngiya da kata ka ong ka rotation ka jingya kaliang ti ngilap ba ka jingbun joki no hikai ka long bet khamtam kini ki shlong ki mamarjan ki wan bha onda lajan y school ma ki la y school ti ngi ki ba kham jingai pat tikta ngebut ngi kaliang tu ars ngi lai sngi kebut ana wan manga ars ngi hadin ngali phai no ki sawan no siki wegi ki no hikai pat ti kani kanum kta ka school ka long ka jingya sto jingbut ha pedeng ki jongi ba ki no penia school Tingin ya keren ya ka history hapo Meghalaya
Ya ki LP ru ki yo man rungkum ki skul sarkar ru kadai da kajing ki hasurok. Nang ta lang isim ya ki skul defisit ru kini ru ki kelalong ki skul defisit ru kadai kadai hasurok. Ti kemut ba ki papun ki teng wat ngi gino hikai ad hoc ru langi dawai kajing pen ki tulap kani ru kadai betang hasurok. Ti wat mentaru pihak wan hi hasurok kemut bangin yo ya kajing dawa bat nginget ba ngin job akan dikenti. Ke kapakut hi kalong ba ngim yo ya kita kinong yalam ki basai jingmut. Ngin ya kran ya kajing sisya ngila da puli ba ladang ipet igi kinong hikmat jongi. Hapuar bagi dan hak opposition kidan da kawai kajingmut. Bat anda ki poi pat hak sensyar ke khada ki la yo ban bat yo lakam sensyar kajing perkat jongki pat kalong da kamoi kata kadai ka ba nyim nang su ban matai ku kino hikai ru ngiram nambar nang ikan mau ki por ki barim ki ba kini kinong yalam jengi menta ki dan ka bor sensyar ki kiran ba ka por mensyua ki dan opposition persya ya ka sarkar nrai menta ka jingkeli ka long ki ru ki le ayu pat ya ka education ti ka jing angnut ka jongi ka long ba ngi don kam men yo ya ki brio ki ba krau perkat ka bu bang krau perkat ka ki brio ki ban plate na kabanta kalaway ka jong ki khon ki tibat kita ki khon ksiu ki jong ni nrai ka mangi I menta ta kemut ka jing perkat ka jong ki ka long bet kumdu mangin job ya kani tang ya kani ka san snem ka bansawan nrai umdai ya kita ki pateng ki bansawan Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam mangibam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.